Kaseng hanyu trap National Youth Front kebeladan ringkat haka jingjurip ka KHADC ya ka yaudu kalai kuble ya ka isi jong ka KHADC kebalai alam da ubak penet sing CEM kabala shimkhya ban penlong ya ka jingjurip ya ka yaudu kabala long menta ka arpo khandai tarik nailar habakaran cekelat pathai kubor ubak belas dekhar presiden KHNYF is Hills ula ong ka bakong san ba CEM ula le haka bade bat ka jingkhandra trading license ya ki barjala ki badimadan hasilenter jong ka yaudu kabahap haka jingkmi jong ka KHADC haka ba CEM ula hukum ya ki pulit ban phak hang mardor ya ki kamai jong ki barjala ki bom shem don kot don sla Kamdir bukan kasih, kamdir ke bisnes kasih. Dia berhal bukan ini bisnes. But ladamdan kakon, ladamdan trading license, weng not. Mo, mentam tahi. Riame mo. Ini berbuat. Namna ada lagi ban song na. Tri. Dispose kini. Kalau kamdan syuk kata gajing long sengan kayu hat kamtam i tu gi jaka ba don gi jaka ba hatu po mat plan hi labun gini kam sni kam di drugs ni tai tina kalian kesungiru ya ni age jing kublai ya ba penya CM juga district council bat EM bade ke market baila shimkhia ha bide bat kanika hagani ka ski bandai benjurip ya kayo bat ka banga kwa ban kren golong ba ngi kwa pat ban isai ba kanika isi balai alam do ba penya kade isi ke bala shimkhia hadu kata-kata bat ila kularu meneh tu ngi ba hage jaka ki badum hage jaka ki bomlong sengan mit menyong bakin bu ikilai natagen bu CCTV bat ban ai ka jingkhu ya ka yu ka han hamtam ka protection ya ki pajba ki bayat ayo man na kasing ha ka jinge kendang ya ki tu ki nong di madan ha kini than bi molang i shai bang tu ba ki don de kita ki bri ki ba don di hok man don po yo mo kayo ka de kayo ka kentang kayo ka de ka jong ki khun ki hajar jong po khasi jongi bat nginom la hiru man pudiang kum kasang da leiru ba ki weipat ki non kini pleng ja jong ka jaj ben riu jongi bat bakin wan ban kini ya kamai ka ji jongi bat na kaliang jong CM ru filai hang tu ula simkhia bat ula hang mardor gitu gi dikhar gi bra shong bi an tu na kalian ka chungi ru ni i ga di katai ba tang dangi kendang hang nu umdi tang hapoyo mo ikran ya ka server ka we ikran ni ka pb bra ka we na fili kendang hi kin mi ba ki kin thegasi ke kini kin thegasi ki yo nong ayu nagi di barjala pi lada kimla ai ban shong ha ki dukan hagano gono ka business ta kimla ai maki bikin ron kin drop no kan yang to ka kam bat kin ailat bat igi wi kasi ki ban ya chma chaprang kan ndai hang tu bi ga don ka benemi ha utu du kharu chuang bai umdei jonga di jong ka kong ayu ngimtep hi te kum kini hi ki bangi jukran na ka por baka jaj ban riu chungi ka mat jing e ha tang da shimi gilat gelenti ban le e ka badai ru shit mi kum kini kendu pra mangi ha te nata ka daw nang sungu yu CM bad EM bala wan jurip kini ka sngi khamtam ru ka hima melim ladan lang ba kila shimkhia bat kin la ongi kitu gi ba kam badai bagi dei try ka tu ka jaka i dei try ka tu dukan bagi don bakin wan shahmat bat kin hapan ye kendu ya EM badi ke market bat ya EM badi ke trade bat UCM lem kam ta ngin mailat na leng kasang ngin shu ngin pet thu pe parman bha ya kayo hat kham tam ka jing song shan namar nga kenturu ik paj ba ki balech ki yo ki hat ki benong husiar bha manta namar tang ki ra ki pla ki don ki sati ki don ki mobile phone ki don ki tiar ki ba dan aki kin hap long husiar bha namar mener CM la promise ban le ya ki CCTV pi muto ko CCTV ke badan pomat kan tu bangi kili shai mene hatu ka trekam nem tu CCTV namar hak tu CCTV ka dan ka tu dustbin ba tu dustbin ka dan ki ginong di drugs ding shisha la da ka tu CCTV ka trekam inget ba ala ban yo kemi tu balik akam man kam di ai
tina kaliang UCM mula sim kia ban is ngongu ru namari I ke jejak klia jang kayo I tu kali kit nyot ang tu mensi men bar hapkit na la kali ka himam lim namar buang ba duna kali bat UCM la kular ban ai kali saka himam lim ngi ngongu ban ai khublai ya UCM ya IM badai ya ka ni ga isi wala ya lamiki menta ngai scam bagi nang tre khamba kinang tre shitam namata kari bagajai beri khamtam e schedule jong ka district council